Gulfling. In gulfling. With wat daw. With wat daw. Yes, na reels na koi cha. Bana ban jop, bana ban jop. To, ready. Mare. Mare. Shara me to. Belum. Kita yang kita. Belum. Maksudnya kita. Belum. Hero जीत गया। Tani dah. Tu helmet pat song itu. Pera pasi pasi. Mare. तो दानियल भाई जीत गया अभी। Winner, winner. Winner हो गया हम लोग का। तो अच्छा लगा। अच्छा लगा ना? थोड़ा थक गया। अच्छा है। तो आज वैलेंटाइन डे का एंजॉय थोड़ा अच्छा ही लगा और थोड़ा रिफ्रेशमेंट भी हो गया और बॉडी भी थोड़ा वार्म अप हो गया। अच्छा लगा हमको। यही सबका साथ एंटरटेनमेंट किया। Wat Daw टीम के साथ। Wat Daw टीम के साथ, हाँ। कैसा लगा? अच्छा लगा ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो रिलीज होने वाला है जल्द से जल्द, 27 का ना? हाँ, 27 रिलीज करेगा। ये फिल्म Wat Daw Bijou सिनेमा में रिलीज करेगा 27 में। तो आपको सब निवेदा देता हूँ, सब आओ। सब आइए। सब आओ। तो अभी हिंदी वाला भी आ जाओ, क्योंकि सब टाइटल है, आप सब टाइटल पढ़ो। हाँ, अभी खासी में बोलो, खासी में थोड़ा सा बोलो। हाँ। अभी। To Khasi me te nga ong kaba ong ba sngewbha ban wan peit ïa kane ka film Wat Daw, hangne ngi ïalum lang baroh ban ïa promotion ïa kane ka film Wat Daw. Naduh kiba ak lang hangne kane ka film Wat Daw ngi don lang. To sngewbha ban wan peit ïa kane ka film Wat Daw, ynda la release ha ka 27 tarik ha u bnai Feb mynta u snem. Tang katai, khublei shibun, khublei shihajar. All the best, Wat Daw. Wat Daw. Shu mareh mo, wat nym ïaid de. Shu ïa mareh kan? Shu ïa mareh, wat ïaid de. Ki la phong uniform de. Tu arngut. Phong uniform. Mana? Oh, kini ki para army. Mana? Ha. Cha, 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 biang eh. Oh. Golf link. In golf link. With Wat Daw. With Wat Daw. Promotion Wat Daw. Wat Daniel, Wat Daw, Wat Daw. Wat Daniel, Wat Daniel. Wat Daw. Te ma nga, nga kyrteng Isara, te ngi wan hangne ban promote ka film Wat Daw ma. Te ka film Wat Daw ka la ïoh kyrteng te kan sa pynlait 27 tarik mynta u bnai. Te ngi kyrmen ba kan sa hit bha. Te nga pan jingkyrshan na phi ki paidbah, sngewbha ban wan kyrshan ynda mih kane ka film hapoh Bijou, 27 tarik. Tang kumta hi ngi don ka jingkyrshan na phi. Khublei shibun. Te khublei shibun. Khublei.